Bad ngin ïaleh pyrshah ïa ka anti conversion law. Kam pher ha ka jingsngew ka jong nga, kano kano ka party kaba dang ïadon bynta hi ban wanrah ïa ki anti conversion law ha ka ri India, kata ka party kan ym lah ban long a truly secular party. Bun na pdeng jong ngi ngin ïa sngewthuh bakla ban ong ba lehse ba tang u party LTOS u ban wanrah ïa ki anti conversion law, kata ka long ka jingbakla. Para baieit, peit bha, pule bha, mano ki party kiba la wanrah ïa ka anti conversion law bad kawei ka dei ka party kti. Ha Uttarakhand, mano ba wanrah ïa ka anti conversion law? Hato kam dei ka Congress? Kumba nga ong, ngam kwah ban kynthoh kynnoh, hynrei ngi hap ban kren pat ïa ka jingshisha. Da kumno ka party kaba kam ïa lade ba ka dei ka secular party kan introduce bad kan pass ïa ka anti conversion law ha kawei na ki state kaba ma ki ka synshar? Kane ka long kaei kaei kaba ngin ym lah ban accept horkit hordan da lei lei ruh. Ka jingshisha ba ki don kita ki kynhun shit niam, ngam kwah ban jer kyrteng ïa ka niam aïu, kiba la thombor bad kiba la leh bor ïa ki ïingmane bad ïa ki jaka kyntang kylleng jong ka ri India. Ka la dei ka por, lada ïa u Father Stanley phi thep da ki kyndon jong u lehnoh, hato kam shym la dei ba phin thep da ki kyndon jong ka UAPA, jong ka National Security, ïa kitu kiba wah ïa kitu ka lama rong soh ha ki ïingmane ki jong ngi? Ka dei ka por ba ka sorkar India kan sdang ban declare noh ïa kine ki extremist group hapoh jong ka UAPA. Lada phi la kheiñ be-aiñ ïa shibun, ka dei ka por ba phin kheiñ be-aiñ ruh ïa kine ki extremist group kiba la thombor ïa ki ïingmane ki jong ngi. Lada phi la lah ban thep NSA ïa shibun bah ki briew kiba pynkulmar, kan eh aïu ba phin thep NSA ïa kitu kiba thombor ïa ki ïingmane ki jong ngi, ki pynkheiñ ïa kajuh ka hok. Ngin dawa ba ka sorkar India kan shna ïa kata ka special force ban ïada ïa ka jingshah thombor jong ki niam rit paid ha ka ri India hi baroh kawei. Enough is enough. Tang namar ba phi heh paid kam mut ba phi lah ban thombor ïa baroh. Kata ngi hap ban kren shai. Bad sa kawei kaba ngi kwah ban kren shai ka long ba na ka liang jong ka RDA ngin ym shah horkit hordan ba phin identify minority status based on state. Ka jingpyrshang ban wanrah minority status da kaba pynshong nongrim ha la ka jong ki jylla ka jylla, ngin ym lah ban pdiang da lei lei ruh em. Ka minority status kumba ka long naduh ba seng ïa ka ri India, naduh phi wanrah ïa ka National Minority Status Act, ka long ban rah ha kawei ka ri India hi baroh kawei. Ngi kwah ban ïohi ba kum kata ka identification indigenous religion ki jong ngi kin ïoh ïa ka status kaba ma ki ki deserve ban ïoh. Ngi shait ïakren biria ban ong ba ha ka census mynta ïa u Bah Kong ruh la don la u jong u column ban thoh mo, ki transgenders, ki third genders. Hato kam shym la dei ban don la ka jong ka column ha ka census ïa ki trai ri trai muluk ka jong ngi kiba dang bat ïa ka niam tynrai ka jong ngi? Balei phi shu phah thoh beit others? La sngew ka bym don niam de others. Ka dei ka kamram jong ka sorkar India ban correct ïa kane ka mistake. Ai ïa kata ka hok jong ki niam trai ri ki jong ngi, la ka dei ka Seng Khasi, la ka dei ka Seng Raij, la ka dei ka Song Sarak, la dei kano kano ka niam ba phin ai ïa kata ka hok. Ka dei ka hok jong ki niam trai ri ki jong ngi ban ïoh ïa ka minority status kumba ïoh ka niam Khristan, Hindu, Sikh, Muslim bad kiwei. Ka dei ka commitment ka jong ngi ba lada ngi poi shatei hapoh Parliament, ngan pynsngew ïa kane ka sur ka jong phi, ngan pynsngew ïa kane ka hok ka jong phi hangtei hapoh Parliament. Kumba nga ong ïa phi, ngan ym kwah shuh ban kren ïa shibun ki mat, ïa shibun ki bynta. Ngan sa pyrshang ban pynsngew ïa kiwei kiwei ki mat lyngba kiwei kiwei ki jingïalang. Hynrei tang kane kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi. Ba ko nongïalam ba ïeit jong ka UDP bad ka HSPDP, ha kane ka por kaba mynta, ba ngan ai khublei ïa phi ba phi la jied ïa nga kum u kyrtong ruh ngam pat sngewnang. Ngan ai khublei kumno mynta ka sngi, namar lashai ngan sa thlia biang ïa phi ba ong ïa ngin leh kumta, ïa ngin leh kumta. Te hynrei wat la katta, nga ai khublei ïa phi ba phi la ibit ïa nga ba ngan long u kyrtong jong ka RDA. Nga ai khublei ïa phi ba la phi la kitbok kitrwiang ïa nga ba ngan ïeng ïa kane ka election. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai. Ko nongïalam ba ïeit jong nga, tang ma nga marwei ngan ym lah ban poi sha ka thong. Hynrei ma nga lem bad phi da ka jingïatreilang ryngkat ryngkat, ngam don kano kano ka jingartatien ba ngi lah ban kynjoh sha ka thong. Ki la don shibun ki briew ri, ki trai ri trai muluk, ki la don shibun ki khun Hynñiewtrep, ki la don shibun lehse ki briew na ka jaitbynriew Achik bad na kiwei kiba la angnud, kiba la thrang lyngba kine ki 35 tylli ki snem ba kin ïoh ban sei biang ïa u MP trai ri trai muluk. Na ka liang ka jong nga, nga long ba la kloi ban trei miet bad sngi na bynta kane. Hynrei tang kawei nga shu kwah ban ong, tang ma nga marwei lehse ngan ym lah ban kynjoh sha kane ka thong.